Persiang bani kendu ya EM trade in charge bani CM. Kadang ngatare deka daw ko jemput kam ka jongi. Di don ski meeting di babun. Jadi kemla ban ya kendu. Hari nak kalian ka jongi wa ban penpau kumne. Bahak kidi ki sni ki adam. Swa ka session jong ka council hadin mingayo ya kata ka jubab ka RTI. Nila pha ka city sai CM. Bahkan ni ka city ka di halor ni man. Katum ka jingkren jong EM trade hapo ka ying dorbar jong ka council hakabai la ong baya kiniki gate jong trade department lai wai lamba ka jing code application ya ki beriu ki bakwa penya ya kiniki gate bana kalian ngajongi hadin bangiwat ka RTI pada ngipan ki copy ai yang ni ka copy jong kita ba apply hadin mengiyo kata ngilap ba kidon khandreu mut ki ba apply ka ba mut khandreu tuli ki application ki ba apoi sa kami jong council ki ba la penpaw ka jing khrang ka jing anu ka jongi ban penya ikini gate Handai ke basau si baga basau kelap dah kalau ba nak ini khandau lagi application tang south lagi bayo ban penja ikini gate kita kin riungut pada kini ki baklam apply ka total ki gate ke baka district council ka IY lemba ka trade department ka dispau tuli nak ini dispau tuli south tuli lai sa kita ki beri ki bala ai ka application hak ka district council ba handreu tuli pada lai sa kita ki beri ki baklam penpoi ka dong application sa ka ni ka mi juga district council Tena kalian ka jongi ngila kwa ban ya kendu ya is EM in charge trade nomor ba ka ga ba ikren ma i hapo ka yung dorbar le ka kala kani ka RTI pada ka pen bakalano markan kum RTI dei baro ki ba apply ki ba yo ya ka trade license kiran ki ba claim apply ndai ki yo ya kani ka man pendia ya kani ka trade ngila ai ka city bat ngila kerpat ya EM bodon borom ba le lemba ka city la ho ha ka bodkam yo imlapor bagi kendu endai lembaka city lagi yo tang jubab bro lese kan pensyai yangi baladam long komtaru lese ka pensyai pai ba ka lese kan pen wanra kata ka jing syai hendiat abadai ba kini gigit kiba ka diskonsel ka IY syaki resimet ban pendiat kata ka ka mat ka banukong ba ni lawan persiang bani kendu ya EM mentang sini telah ni kanong ring ya nyong bahaba ka stan hapo ka ying dorbar kami ba ngi IY kitret hadin bangi code application tengi community ba baro si phongot ki bayo ikini spotli gate ka application ka jongki ka don pod council kai hari ka RTI pada kam ongum ta kinreungut ki wai pada ki bayo ka application ka jongki ka claim don hapo ka council ki claim apply bat ki yo te ki bru jongnu bayo pada ngimla wan tip ya kata pi hoi sangut ki don hi ki apply hakati sisa la khan reungut ki apply Kini banyak asfangut neringut di berkentat kan. Henry kisah kentat kiyo tang sangut khat argut kisah kentat ban neringut pada kiyo kita kiburi ki bakal apply ki kelembu application terlese kani ka bentakan ka pen wanra ki jingmut ki ba lese ki ba thamula ba ki ba pendaut pada ya komtri kam jo council ban kalian ka jongi dei tang kan ka isi hak isi barem bugila da friend ba dei ban stop no hakan ka city bagi pa sa EM yang badai ban stop no ikini gate but immediately they ban cut no daka tender lambai kot khawa but ngin plate ngin scrutinize ikini kita tender document pada lembaga kata open tender system nang ba kata ka jingput ka jing suba ka basisha ngin kan wadra pada hakul komtreka mapo ka council ke ban community ba nakaliang jong EM in charge in simkhia kini mentabat le session ni ngin ya sayo ban puli hari kot khobor baka district council ka khot ya ikon samla giro pai ba nak beri new trap ki badan dia kata jing tu an penya ikni gate bakit apply le si kata sni kan dia sni jong jing strang jong ka jing khot yusuba hak kom trekam hak ne po council kan jong i balingi kwa ikendu ya EM in charge trip kadi halor kata hi bangi yo hak ying dorbar thau an EM in trade ila ong ba ngila khot application yo pedang application halor kini ki gate mereka RTI pada ko ong ba ya ki baklam yo pedang ya application do ngila IY ti kita gigit tekan ni pada kadai ka kamram kani kadai ka jinglap jongi da ka RTI kam de ka jikren jonga kadai na po UPIO jong KCDC bla ai ni ka jing tip sangi bat ka basa pada dei nakal yang jong ka mi jong EM charge trade ban pen syai lor ini jing lap jongi ha ka RTI report kan
Ong don balik politik saya kata yang dekat gebangi persyang nak leng jongi om di benta la bun bon tli kisnam ban tenru ban penbor ban kerpat ya ki rupam trikam ki bakhui ki basuba hang dia pok konsul lar di ka parti jono dengan ongan kerjai pi lar di ka parti jono ru ki bar sincar hang dia ngingi pendap ka kamaram ka jongi ban tenru ban kerpat ban persyang dah kan kalar gitu ba kikam kijam apa council kindi ki bapanya lomba kajing khu kajing subak